Ka jingpule na kitab u Jeremiah, ka lynnong kaba 15, ka dkhot 10, 16 haduh 21. Kordit ïa nga, ko mei jong nga, ba phi la kha ïa nga, u briew jong ka jingjia bad ka jingïama ïania ha ka ri baroh kawei. Ngam shym ai ram lymne nga la pan ram pynban baroh ki tim ki jylla ïa nga. Nga la shem ïa ki ktien jong me bad nga la bam ïa ki, bad ki ktien jong me ki kylla long ha nga ka jingkmen bad ka jingsngewbha jong ka dohnud jong nga. Naba la khot ïa nga da ka kyrteng jong me, ko Trai ko Blei ki paid. Ngam shym la shong lang bad ka kynhun kito kiba ïaleh sngewbha, lymne nga la leh kmen, nga la shong wei briew. Namar ba ka kti jong me ka don halor jong nga, namar me la pyndap ïa nga da ka jingbitar. Te balei keiñ ka jingpang jong nga ka neh sah, bad ka jingmong jong nga kam koit, ka kyntait ban shah pynkoit? Hato men long ïa nga kum ka wahduid ba shukor, kum ki um kiba rngat noh? Namar kata U Trai u ong kumne: Lada phi wan phai noh, ngan shim biang ïa phi, bad phin sa ïeng ha khmat jong nga. Lada phi kren ïa kaei kaei kaba kordor, bad ym ïa kaei kaei kabym larkam, phin long kum ka shyntur jong nga. Te ki briew kin phai sha phi, hynrei phim dei ban phai sha ki. Bad ngan pynlong ïa phi ha une u paid ka kynroh rnong ba la pynskhem. Kin sa ïaleh pyrshah ïa phi, hynrei kin ym lah ban pynjop ïa phi. Naba nga don ryngkat bad phi ban pynim ïa phi bad ban pyllait ïa phi, u ong U Trai. Ngan pyllait ïa phi na ka kti ki riewdakait, bad ngan siewspah ïa phi na ka bor jong ki nongleh jubor. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 59. U Blei u long ka jaka rieh jong nga ha ki sngi jingjynjar. To pyllait ïa nga na ki nongshun jong nga, A Blei, to ïada na kito kiba thombor ïa nga. To pyllait ïa nga na kito kiba leh ïa kaba sniew, bad to pynim ïa nga na ki riew thrang snam. U Blei u long ka jaka rieh jong nga ha ka sngi jingjynjar. Ha peit ki ap syiar ïa ka jingim jong nga. Kiba khlaiñ ki ïasynjuk lang pyrshah ïa nga. Ym dei na ka jingleh palat, ym dei na ka pop jong nga, A Trai. Ym dei ka jingleh bymdei jong nga. U Blei u long ka jaka rieh jong nga ha ka sngi jingjynjar. Ko jingkñia jingkhlaiñ jong nga, ïa me ngan ap. Naba ma me, A Blei, me dei ka kut ba skhem jong nga, U Blei uba pyni ha nga ïa ka jingïeit ba isynei. U Blei u long ka jaka rieh jong nga ha ka sngi jingjynjar. Nga te ngan rwai roh ïa ka bor bah jong me. Ngan rwai jam ïa ka jingisynei jong me ha ka por mynstep, naba me la long ka kut ba skhem jong nga, ka jaka rieh ha ka sngi ka jingjynjar jong nga. U Blei u long ka jaka rieh jong nga ha ka sngi jingjynjar. Ka jingkhlaiñ jong nga, ha me ngan rwai ïaroh. Naba ma me, A Blei, me dei ka kut ba skhem jong nga. U Blei u pyni ha nga ïa ka jingïeit ba isynei. U Blei u long ka jaka rieh jong nga ha ka sngi jingjynjar. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong ba 13, ka dkhot 44 haduh ba 46. Jisu u la ong ha ki paidbah, ka hima bneng ka long kum ka spah ba la buhrieh ha ka lyngkha, ïa kaba u briew u la lap bad u la buhrieh. Te ha ka jingkmen jong u u la leit bad u la die baroh kat kaba u don bad u thied ïa kata ka lyngkha. Ka hima bneng ka ïasyriem ruh ïa u nongkhaïi uba wad ïa ki mawlynnai kiba bha, uba ynda u la shem ïa uwei uba kordor u la leit bad die baroh kat kaba u don bad u la thied ïa u. Ka Gospel jong U Trai.